Ka senjuk kinong sencar senong par ken. Kilapan pau gijing persa gijing tumu sarkar ban bo iga jaka bret nyot lane ka Martin lingba katnat urban affairs. Ya kate ga jaka bret nyot la tumu ban bo ha senong nong hali halum solaj kaba ha kate ga jaka kade ga marsenda harut jong kawai kawa bala jutip kum kawa ken. Kat kum gino lam kate ga senjuk kilai thu ba ha kate kawa laju peran kam ha kasat ka kling ka sum ka saj ba don ru ibatan saki ying lagi nong senong lagi absent lagi senong. Dei na kata ka daw ka sami gijing persa ni nong sensar senong hapo kate senjuk da ka ba kila keno bala da ka bu ikate ga jaka bret nyot ha kate ga jaka kan sakta sikat dei ka ko yakya jong nong senong kiwa penon kam ya kate kawa bat kila aru bandu sendon bani penon kam ya kate kawa namar kala ban long kum ba ka sarkar kon berbi ha kate kawa lapan pau do presiden kesenjuk uba es rengan. Nakaliang jungi ka senjuk jong ki nong sencar sinong par ken ka ba kentup ya kilai teligi district kata ka east kasil district riboy district but kumjur ka western hills hadin bangilayo jingtip baka sarkar kala don ka jingtemu ban penyat bet ya ka rane ban wanra ya ka Martin po nong hali apo ulum solaj nong hali nakaliang jungi ka senjuk ngila simkia bahaya kane namar ngis ngutu bakum ka senjuk kandon ka jing penjot ya kamtam ya ka ken ka ba ni kinong snong ni syong ni sa ha sodong juga ni ka snong ken hapo jong ni ka wa ken ni penon kam ya ka ken ha ka ba sum ka ba saj ha ka ba rep ka baryang bat kumjur wat ki umdi umbamro ni ya penon kam kini ka ba syong marjan bat ken haduk menta ki penon kam ya kene kawam ken te kumta hadin ba ngelayo jingte ba ka sarkar kan penkenriano ya ka Martin nangte na moyong ban wanra no hang ne chnong nong hali kum ka senjuk ngi la simkia bat ngila syong ya kijing yalang hakini kisngi ke bala lejno bat kum juru hakini kisngi ke ba mentaro ka nyo tarik Oktober 2000 pulai hang ne po chnong thatrang madan ngila lum ya kene ka jingelang bat da kawai kasur ngila yarai ban persya sya ka sarkar halor ka siti ka bangila pedang na ka sarkar ka ba om ban sa pensya ya ki ha ka public hearing te nakaliang jungi kum ka senjuk ngimkwa ban ap ya ka sarkar bakan penlong ya public hearing raiswa gane nakaliang jungi ha ka meeting ka ba menta ngila sim ya karai bangin ai jingtho syaka sarkar leng baki laitali ki district ka east kasil district west jantia bat kumjur hariboy district leng baki DC bakin rae ka kubor syaka sarkar kamtam sya minister in charge jom ka urban affair baki dei ban sange si sendon ya kane ka jingtumu ban penlong jakarta nyut hanong hali